Ka jingpule na ka kitab u Joel nongïathuhlypa. Wat mynta kumne, u ong U Trai, to wan phai sha nga naduh ka dohnud jong phi, da kaba shah jingit, da kaba ïam, bad da kaba khuslai, bad to kad ïa ki dohnud jong phi, ym ïa ki jaiñ jong phi. To wan phai sha U Trai U Blei jong phi, naba u long uba sbun bad uba isnei, uba suki ban bitar, bad uba kyrhai ka jingisnei, bad u bym buhnud. To khot ïa ka dorbar bah bakhuid, to lum lang ïa ki briew, to pynkyntang ïa ka kynhun, to phah wan ïa ki tymmen ki san, to lum lang ïa ki khynnah, wat ïa ki khunlung ba dang buiñ. To u nongleit kurim un mih na la ka kamra, bad ka nongleit kurim na la ka kamra thiah. Hapdeng ka shynkup bad ka duwan, to ki lyngdoh ki myntri jong U Trai kin ïam kin ong, to isnei ïa u paid jong me ko Trai, bad wat pynlong ïa ka jingïoh pateng jong me ka jingshah rkhie beiñ, ka jingkynshi hapdeng ki jaitbynriew. Balei kin ïa ong hapdeng ki jaitbynriew, haei uta U Blei jong ki? Te U Trai u la sngewpang nud ïa la ka ri, bad u la isnei ïa la u paid. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, ngi long ki nonglam ktien na ka bynta U Khrist. La kumba U Blei u kyntu da ngi, ngi kyrpad ïa phi ha ka kyrteng U Khrist, to ïasuk bad U Blei. Naba na ka bynta jong ngi u la pynlong pop ïa uta u bym shym tip pop, khnang ba ha u ngin dup kylla long ka hok jong U Blei da kaba ïatreilang bad u. Namar kata, ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, bad nga la ïarap ïa phi ha ka sngi ka jingpynim. Ha khmih mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, ha khmih mynta keiñ kata ka sngi jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Mathaios. Ha kata ka por U Jisu u la ong ha la ki synran, to sumar ban ym leh ïa ki kam hok jong phi ha khmat ki briew ba yn dup ïohi da ki. Namar lada ka long kumta, phin ym ïoh shuh ïa ka bainong na U Kpa jong phi uba ha bneng. Kumta, haba phi ai isnei ïano ïano, wat da put turoi ha khmat jong phi, kumba leh ki arsap ha ki synagog bad ki surok bah, ba yn dup ïaroh ïa ki da ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Hynrei haba phi ai isnei, wat ai ba ka kti kadiang kan tip ïa kaba ka kti kamon jong phi ka leh, khnang ba kata ka jingai isnei jong phi kan long ha kaba rieh, bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Bad haba phi duwai, wat long kum ki arsap, namar ki ïeit ban ïeng bad duwai ha ki synagog bad ki dong jong ki surok, ba yn dup ïohi ïa ki da ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat, haba phi duwai, to rung ha la ka kamra, bad to khang ïa ka jingkhang, bad to duwai ha U Kpa jong phi uba don ha kaba rieh. Bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Bad haba phi shah jingit, wat leh sngewsih kum ki arsap, namar ki pynran ïa la ka khmut ka khmat ba kin dup paw shah jingit ha ki briew. Shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat, haba phi shah jingit, to sleh umphniang ïa la ka khlieh, bad to bta ïa la ka khmut ka khmat, ba kiwei pat kin ym ïohi ba phi shah jingit. Lait noh U Kpa jong phi uba don ha kaba rieh, bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un ai bainong ïa phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Speed ba pura de.